We have lack of physical and material facilities at the school. But sir, your generosity to give additional classrooms has helped us to tide a bit through the precarious situation. I hope in the days to come we can count on your help to realize the dream of giving many students quality education at easily accessible distance. And hope that in the days to come we can look forward to collaborating with you for the betterment of the upliftment of this area. Nanay kaliang junga ngapen pau ke jing sau mu ke jing sau kemen ke jing sau hon ha ke jing dei bat ke jing ai skim jung MLA bedon buram jungi ngala pan ong ba wat lai idang dei badang thmai ha ka kam sanchar khadar pan pek ngene ka than jungi itip ha hang no badon kam hang no badai ban ai bat ka ka badai ban le tip ha bat de kata bai le menta ka sngi UMLA kanong po constituency ba Meral Bonds im harangkar ka jing don lang UMDC ba Balajir Rani kilalai ban play pai ba no ya ka yeng office trekam jong ka senglong commission nong Purdua bala play ru ya ka kamra school ka bathmai jong ka Saint Anthony's Upper Primary School Purdua right Hopati yakini baro artli lapan manglang ba nak SRWP scheme kabala jutip kum ka MLA scheme nakaliang kini kinong mikmat haba ai jingkran kila ai ka jingiro igi senglong commission bad ikinong yalam jong ka school ha ka ba kila pentre hok ka scheme kum lapan mang bar susu kilo ongru ba kum kinong mikmat kindang yai piteng igi kampen roy bar kum jo ban pen bahai ka imlang ka salang ha ka dong bar ka thain jong ka nong po constituency hi baro ka we nakaliang ka dorbar snong Purdua bar ka senglong commission kila buru ika jingkerpat hakini ginong mikmat harangkat daga ba kila ai daga dorkhas naga benta ban penyo ikilat jingirap habai dei bat ki jingdon kam ka bagas nong kadang duna kum ka jakale shabar paiba bat ki we ki jingdon kam ha kane ka sngi lai don lang ban sakhi ya kane da ki rirong ba ki ba kan thop yu ba SD matong ba Premos Lingdo ba Landro Ingti kinong penya ba ki khna pule jong ka school Saint Anthony's Upper Primary School Purdua bat kinong yalam jong ka raj hopati lapin songkon bat pen ipu ipieng ikane kasngi daka jingshat tenrai bala ai daki senglong kami bat daka jingshat jongki khon samla jong ka school scheme kabangi jikip pajba kata ka SRWP scheme ha kabana galiang UMLA ila dep ban ai chapi kum ki nongyok benta banya don khti bat pi hakikam penroy ban pen itenak ban pen baha ya ki jingdon kam ki ba kum ka snong kidan kabanang kong nilayo mene men step haga balayo ban pli ya ka ying jong kilong kemi haga bakinyo ban bu ya kitia kitar kijindon kam ki jongki bat lese kan long ro gajaka haga bakinyo ban penlong meeting lane penlong ki jinyalang ban ya perkhat ki kam ki jongki hai kam snong kam thau ki bede bat ka kam jongpi kum kilong kemi kalong gay ke bas ngokumen nomor kata hagabangi i bahagini kisni bawat kilong kemi gijongi ru kila sedang banmi syakmat ya gabanerap ban pre naga benta kikam hakisnong githau gijongi ngi bagi long kemi gini kisni kide kawai na preng ke frontal wing hakikam imlang salang banwanra ya kajing baha kajing itenat hakisnong kithau gijongi hi school bat ka senglong kemi jong ka snong produk yo ya kanika lat naga benta bagi niyo ban pli pagba ya kini ka artli kampen roy po ka snong jong kawan kong kade ka storehouse jong ka senglong kemi purdua bat ka baar kade kanika additional building naga benta jong ka Saint Anthony Secondary School ang ning Purdua. Lasi siya giding ay jingarap nakaliang ka jonga kadi ka barit nga klemyo banirap ifishibun ya ka skim ndai filatri ho. Kawai ka papen sungkumen hakali ka step kalong ba wat lagi jingarap ilong barit ngyo banirap ifiru ndai nilai i gikam baro artali kaying ka storehouse ni senglong kemi ba kini ka kamera ka ba kinasnang ni kabal ai jing hun hadu kata kata kubli sia jarmu nam ta jumpi
Hi ai kubli yang ai kubli kelam mangai hi namar ba pila tri bhai ka kam. Kubli sibun namar ba beling ikran ikani mokum ginong mikmat habangi yarap ye gijing yarap segi snong ba per segi school ba kumtata. Kani ka skim kadi gijung phi kamli gijung. Kadi ka skim jung phi ki pa. Yang ni pijit long tam ngin sam, ini yo ban distribute ban sam ngin kadi ka skim jung phi ki pa. Ini hapan panmak tentang kau mengimla aban ai sibun ni phi wadom suye. Dikete jung phi. Yo ai mo phi pentri bha mo phi. Kata kadi ko pen kemen ini. Habagi yo aban ya sakhi bat phi mata kasngiang ni. Kaying di kamera ki internet. Bat kajing penmang gilong ko ihun na to kata-kata kajing sinaga jung phi kat no ko pen kemen. Bat ngi scam bag office jong i deputy commissioner ka office jong na po DRDA na office jong BDO na di gram sabak na pero ngambar tin man ang bagi kemen i ba ki skim ki yag be yanti kata kadi ka bakong sana to kata-kata marbang i shibun na ki por ki bladet ki skim ki sakma bun ki kam klan pendak kidon ki badan ka kerteng ka kamrum dan kidon shibun ki bakong kita kene ki sokmen ban i ba ki pentri ho Hilong ka kti kamon ka kti ka diang jongi kinong nikmat. Ban pentri kam ye kiskim ma kisnong baper. Kata kati ka bokong san hatu kata. Kublei shibun ya kiting tribha ka jompi ban inge scam. Hati por ke ban wandru pindang tribha kumne.